Kumba long ka sur u paidbah haba nga leit nga wan, ka don sha kata ka jingkynthoh ïa nga u Tibis halor katu ka jingkren jong nga shaphang kine ki sex worker. Te ka jingkynthoh kam dei tang da ka ktien, don ruh kiba la ban thiew surok ruh. Ïa u me me la dei president jong ka ram. Te me me dei u dalar jong ki thei nuti. Ka la ktah bha, ym dei tang ba ktah ïa nga. Ym dei tang ba ktah ïa nga, la ktah ruh ïa ki miet jong ka ïing jong nga. Namar ban shu kynnoh ïa nga u Tibis ba me me la dei uta u president jong ka ram, me me la dei uta u dalar jong kita ki thei nuti, me ka dur jong me me long kum ksuid, ka kam long kum ksuid. Ka la ktah sha, wat ïa nga kam ktah, hynrei ïa ka ïing ka sem jong nga te ka la ktah da shisha ïa kane ka jingkynthoh ki briew haba leit ba wan. Ngam tip balei ka viral haduh katne, haba nga leit ha surok ha madan Nadia ba briew baroh ki peit kyrïang ïa nga. Te haba shu kren beiñ ïa ki khun kynthei jong ngi, bad ki jingkren beiñ kam dei tang na ri lajong. Shabar ki kren beiñ bha ïa ki khun Khasi jong ngi. Organized merit. Te ka jingkylli ka long balei kane ka polygamy ka kiew tam ha ka jylla jong ngi, ka wan haduh 6.1. 6.1. Bad ka single woman, ka single woman hapoh jylla jong ngi ka la poi haduh 30 haduh 42%. Ka dei kata hi ka pynlong ïa nga ban ktah ka jingmut jingpyrkhat ïa ka jingkren beiñ jong ki briew ba nabar ïa ki kynthei Khasi jong ngi. Dei hangta nga pynshong rim ba wan wad ïa ka daw. Balei ka jia kumne? Haba wad ïa ka daw, ka daw ba nyngkong ka dei ka jingïaphet tnga khynnah. Nga khlem kynnoh ïa u shynrang, nga khlem kren beiñ ïa u shynrang kat kumtu jingkren tu kane tu sngi. Ïa ki kynthei nga kren lumsum. Ong ki kynthei bapli, 30, 40% ki kit khynrei. Ki don ba la shah kynnoh benami, ki don ba la shah kren beiñ, ki jait ki jait, ki don ruh ba kiba poi ha kane ka kam kaba ngi kynnoh mynta ka sex worker. Kata ka jingkren jong ki briew nga sngewrem. Namar balei haba nga wad ïa ka daw kum activist nga shem ba kane ka jingjynjar ïa ki kynthei. Na mynta ki khun hap leh ka kam benami. Na mynta ki khun ka lah ban long ruh ka kynja sex worker. Hooid India ym ithuh ïa kita ki sex worker. Hynrei nga ong ruh ha katu ka sngi la mai ruh ïa ki sex worker ba phim dei ban thad lad hapoh Police Bazar, phim dei ban ïa khot kti ha Police Bazar, ban ïa khaweh kti ha Police Bazar. Hynrei leh da ka jingstad. Namar ba ka aiñ kam ithuh te ïa phi. Leh da ka jingsngewthuh jingmut ïalang. Nga ong ruh ïa ki, da phi leh da ka jingsngewthuh jingmut, ngam ong ïa ka kam jong phi kaba sniew. Ngam ong kaba sniew. Ong ba na ka kam jong phi ruh ka don ka jingïohnong. Wat la nga hapdeng ka jingtied jingsympat ïa phi ki thei dakaid, ïa phi ki thei nuti, ïa phi ki sex worker, nga dang commit ruh ïa lade ko sex worker. La phi don kata ka jinglong kaba khlem thad rong ha surok phi, na ka liang jong phi ruh ïohnong. Ïohnong ba number one kumno? Ka lait ka jingshong kha khynnah. Namar ha jaka ban ïa ka kam pat jam, jaka ban ïa shong ïa arrange noh shong kurim ka kam pat jam pat dam. Te lehse don kumba phi. Lehse ka refresh noh ki jabieng jong kitu. Kata dei ba nyngkong. Kaba ar, ïa miet shane shatai bad ka sngewhok bad ka leh pap. Ni ban ïa khlad ïa ka lok te ka sngewpap. Te haba kut ban ïoh da kawei, ïa khlad ïa kane ka lok trai. Tang na mynta katu. Tang mynta katu ngi khlad ïa ka lok trai. Ni ka family ka pait noh phrak. Dei nga ong la don lehse da don kumba phi ba de. Lehse ka ïarap ïa ki. Are da leit kumtu, da ïakynduh ïa kine ki sex worker. Are katu ka jabi la neutralize noh. La ïakynduh biang bad ka lok trai. Nalor ita. Nalor ita. Ïa East Thailand, East Singapore, balei ka kiew ka state haduh katu? Balei? Namar la legalize ïa ka sex. Ki tourist kylleng ka pyrthei ki leit Thailand. Kata ka dei ki natural call jong briew la khalang naduh ka long kumta kata. Balei ngin ïa ak hok bad ka leh pop? Balei ngin ïa ak hok bad ka leh pop? Ïa ak hok kumno haba polygamy hapoh state jong ngi highest in India? Balei ka jingkit khynrei ha state jong ngi 30, 40%, 42%? Balei ngin ak hok? Ta ka daw nga kren ïa ka jingshisha. Lada ka ri India ka ithuh ïa kine ki sek Wakar ruh ka mut, kata ka mut ka jingpang ïeit kan ym don shuh namar balei, man la ka bnai hap test ïa ki briew. Ha jaka ban ïashang sha shnong, ban ïashang shane shatai, mynta ka la lait ka jingïashang shnong, la ka government ka long kum Thailand, la buh beit shi jaka ïa ki briew, phi hap test beit man la ka shi bnai, phi hap test ïa ki briew. Te ka pyllait ïa ka jingkharoi jong kine ki HIV. Dei hapoh India pat de tang na ka daw ba government kam leit rai ïa kane ka sek Wakar, ka rei ki HIV ha long haduh haduh pynshyrkhei. Namar balei ki leit ha shnong, pynbit ïa uwei khynnah, utu la nang bit, la nang bit, la nang bit. Kata dei ka daw ba ka pynlong ïa HIV ban kynrei. Te ngi ïohi paidbah ki la kynthoh jur ïa phi halor katu ka jingkren jong phi ba ka jingdon kine ki thei demat mo ka pynïohnong ïa ka jylla. Te phi lah ban pynshai bha ha kano ka rukom ba ki ïohnong ba ki don kine ki thei demat. Katu jingkren hadien ka wan hadien ba nga la mai ïa ki thei nuti, ïa ki thei daka. Nga mai kumno, nga ong ba phim don hok ban shu ïakhot khaw kti ïa surok kumtu. Ta ban ong kong. Phim don hok ban shu thad burom kumtu, khamtam na ïing mane. Nga la mai ïa kitu. Ba haba phi leh ïa kano kano ka kam, leh da kaba don burom, leh da ka jingsuk jingmut. Ym dei ban thad burom, dei ka state. Ma kane ka dei ka ri tip liu tip Blei, phim dei ban thad burom. Bad halor kata ka point nga ong lada phi ïaid da ka jingsuk jingmut, ma phi ruh phi wanrah da ka jingmyntoi ka state. Ka myntoi kumno? Ka myntoi namar ba haba don kitu ka pyllait ïa ka jingshongkha khynnah, ka pyllait ïa ka jingphet tnga, ïa ka divorce. Divorce ka dei kaba nga la ïohi ba ka high ratio divorce ne ka long highest in India. Ka pyllait ïa ka divorce. Bad da kajuh pyllait ruh ïa kane ka jingkharoi jong une u khñiang jingpang. Hynrei haba shit haba shai hi, na ka liang jong nga hi, nga don beit sha ka liang jong ki kynthei. Nga don sha ka liang jong ki kynthei, namar balei nga sngewsih ïa ka jingkren beiñ jong ki lok ki jor ba kynthei Khasi ka leh benami, lane ka shong dukan ha ka dkhar jong ka dkhar. Kumba la don nongrwai u UN Sun ruh ïa ka kren beiñ bad ki kynthei.